ringkat bat keri India barok kawai hagani ka khat santarik u August ngin rakhi ya gajing dap nyop san snem jong gajing ya linti jong gari India kum gari ka ba laitlooid hagini ki nyop santali gisnem kiladon shibun ki kuma kiba kum gari ngilala banjam shakmat ndre haga ju ko por pat kidang don ru shibun ki kiba ngidang sanut bat kidon le lese kiba ngila banong ru ngidang saadin bat ngidang don kam banjam susu shakmat ringkat daga jinge trelang bat daga jinge simbentalang jongi ki nongsong snom hagani gari ka balai laitlooid tinrei hagaba kum gani kapor hagaba ngi rakhi ya gani ga jing ya linti gaba nyop santali gisnam jonggari India ka balai laitlooid ngasodei ban penkan mauru yalade lani ban penkan maulang yingi lang baro yala ka jong ka history lani ka ka baja hagani gari ka ba ka jongi nyop santali gisnam menswa but nginum dei ban klet yagani ga jingsisha ba arsnam hadin gajing yo laitlooid jonggari India kaladon ka jinyatai ka bajur hagani gari ka ba ka jongi halor ka lawe jong ga sanhima sima bat ka sensar ka khadar nagabenta ki hima khasi badru nagabenta ka khasi ba Jaintia Hills District ka ba hagtu ka por kaladei ka benta ka bapura jong ka sarkar bilat tingim de ban klet yagani ka history bah ka arp kundai tiri u yayong khandai spa south kundai la penlong dan la thau ba la pli pai ba yagata ka khasi states constitution making dorbar bat kani ka dei ka dorbar ka ba kiya kren bat kiya tai ya ka lawe jong ga sensar ka khadar bat ka sanhima sima hagani kari ka ba ka jongi ka ba menta ka la kala long ka we na ki jilla hagari India ti hagani ka por nga shukwa ban puli bet na ki jingkren ki ba lapau hagani ka khasi states constitution making dorbar ban ngan sot tang ya ka jingkren ka jongu Professor R.R. Thomas ubolong way naki nong mikmat lani way naki nong yesimbenta haka khasi states constitution making dorbar but dia gani ka jingkren ka jong Professor R.R. Thomas nila ban shem haka kot ki hima khasi balatho dai ba L Gilbert Sulai but ngan puli katu gani ki jingkren jong Professor R.R. Thomas kari jongi kaladon bok bala yolad ban yosngo baro artli kini kilinti kiba ki nong terwa badan buram kila pensai bat kila batai ya ki jingmentoy bat ki jingdo jingmentoy kawai ban yadai bat ka sarkar hapo ka schedule ka bahenriu jong ka draft constitution kari India bat kawai pat ban yadai shibet bat ka sarkar India klem da yai lingba ka sarkar Assam kari jongi kaladon bok shisha haba kini kinong pensai kila kren kum ki rangba ki ba idri bagi kloy ban pediang ya kanu kalenti ka ba khamba ngan beteng susu ban puli ya ke jingkren ke jong Professor R.R. Thomas kani kalong ke jingmut habangi ong bangi dei ban don nong mikman haga dorbar thawan kani kalong ke riti jongi ba onom sinshar mon yengi henrei dakaba ngi amon lam lada ke India kan thau an yengi ngiru ngi dei ban don nong mikman haga legislature jongka kumjoru lada ka Assam legislature kan thau an yengi haga jingi dei batka ngin omla ban hun ne ban sha lemdangi don nong mikmat haga ta ga legislature kumban ong haga ktin pareng no representation no legislation
Kani kalong ka jingkren ka jong Professor R.R. Thomas haka Kasi States Constitution making dorbar. Baladaw Professor R.R. Thomas uong ye gitu gikintin no legislation without representation kata ka jingkren ka jong R.R. Thomas kadang yeng hadu menta. Baladang ikwa banginyo ya ka sinsyar ka khadar pajba ka banalla bar ka baklan. Ni donkam bandon ya kinongmi khman lani banya yo benta ban pha ye kinongmi khman ki banya tai ki banya kren bat ki ban thau ye ki an ki bala ban kentiu ya ka jingim ke jongi ki bala ban kentiu ya ka ri ke jongi bat ki bala ban kentiu ya ka jella ke jongi ngimdei ban ailat ba ya ka ta ka sinshar pajba ba an kni no datang ka wei ka kenhun lene tang ka wei ka bor ka ban le don bor yangi ka ban pin saja bat pin sosat ya ka jingim ka jongi tikumta hakani ka por haka jing rakhi ka jongi ya ka jing dap nyop san snem jong ka jing laitlooid jong ka ri India to ngin kam kenti ya ka ni ka jing laitlooid bat ngin wan ra biang ya ka ta ka sinshar pajba ka ban la kuble